Usembut mitrang ba kejala ha kasini kong ulong balap tha yu chief ketri ban bishar pnia kumno ban Pynjynsur ya kajing Khangdam ha Kiwei ki Distrik Lait no ka is ka sales ka bade ka padeng jong kajing priang coronavirus. Hading ka tu kajing jia ka tu ka khat atrik. Hading tu kajing jia khat atrik, but hadin ba dang test positive ju. Telak treat ba ka East Khasi Hills ka de hotspot district. East Khasi Hills la treat ba ka de hotspot district. Temener ulai keren apa ka kabinet nama don ke relaxation ka poi ke guidelines na ka Ministry of Home Affairs ngidang ya keren ba ngilya relax ka tu kan ni dia kan ni ngilai keren ngin walk out mentan gi ngilak betau chips ka ngin walk out Lait no ya ka East Khasi Hills un walk out ya ka relaxation jong Kiwei district ki bahap haka green zone namar ke green zone kamar Kiwei district lo green zone ten reha East Khasi Hills kadeka red kamar kadeka red zone but negara daw ki treat ya ka district jumi kum ka hotspot ti ya kan ngi dan IT ha chief secretary bun workout ten ang tangin sa sim ya karaya po ka kabinet